Jingaki ki asya kablas dang na do ka khatlai tarik unai wing arja arpulai kal beteng menta ka sngi ka khatsan tarik unai wing arja arpulai sah ka district jong ka East Jaintia Hills district ka bakilas dang na bindi hati bat yat lingba ka office UDC bat DMHO bat penkot hajan cleariat state bank. Hagani ka jingaki ki jingmi jong ki dekhot ka asya ki badai jong ka cleariat unit kelala panyu i ka jinglong renti jong ki kata hapo ka jingalam jong ka kong preti jerwa ka president jong ka cleariat unit. Hapakrana kini kejeng lang ka kong preti kalaong bahaki asya ka kam ka wan hakman baraki babun ki kem kira ya ki khun si ki jakatrai kumba ki wei ki le bat kane ka wan jia ka dai namar ka jing yo ka baren ka ba kimla satyawan ai bai nong ban penri ya ki khun jong ki kalaong ru ba kane ka bun ki jing ya ki dong trai asya kham tam ha kane ka jukram bat ka jing kiu dor ki mar ki mata ha ka ba ki hab bat ket ki jing khia jong ka kam lembat ki khun jong ki hala ka terpeng. Kom ka presiden jong ka cleariat East Jaintia Hills nga pensngau ka sarkar amperin na marba ka longkum ka riu kuntai henrai kam so tho pat yang iki kintai bakat ka jingkhia jong ka longkme bentang in panaka baka ei kata ka san hajar ka sai pat kata kala hajar ka dangbu ni don hangi ar hajar hoan man ka brangi yo henrai lai hajar sai pat ka don badda ka jing so khia nga pen pau shaka babon kine ki asya ki barit ki khon bat kidan ki khon dikti ki jong ki balai school ki haban bai la ki jong ki khon dikti namar bakim dan pisa banai la kandang man pari ki khon hayem dainam ni haban ri hi la jong ki khon dikti ni hab hiban ba shaki jakatrai jongi shaki PHC CHC shaki sub center lane shaki training ki ba pher dainam daina habakumta pinang so de ba pinang ba ni de ki triman so ba kakam ka ba ki ayangi ni haban survey man ka handreu benai hatong ma phi ka jing survey kam pha pressure phi ba phin pendep klai po sta yo la na po arta yo bat ka ong ngi yo shi pon kin incentive handrai ha ka jing skau ka janga bar ka jing sham ka jonga ladang i duna pa dik beneficiaries yo ngi dap nemik ta ki incentive bagi yo shi pon yo nam kat kom ka jing ong jong ka sarkar amparen ngam sau ya ha namar ngadan kan nyau spa ki total population handrai ka beneficiaries ngaduna kom ki beneficiaries kilong keme ban boro ter handrai nganya tho ya phi sha ka sarkar baro ka wai haba ngam dan ki beneficiaries ka shnang ka dong jonga kumno pan ngala ban yo ya incentive ka basibon ya tho ma phi mano na ki asha jong ki incentive ki ba yo ya incentive hado nyau pra hajar lane kumba ka ong maka handreu nyau hajar san saw hajar ya tho ma phi mano kita ki ba yo shibon incentive dan kat kum ka jing syam ka jongi hi ka kam ka nang pressure man la ki ski man la ki por but kini ki kam hi ki ba wan pressure yangi wat kana ka NCD ka bangi le screen ya ki pat ba andre hang tola tho ba fidan nem ki jing mut ki jing kuslai nga so de benong ba kum ngi ki asyang iran chibon ki jing kuslai dainam kalengin ki liya ki brema fidan jing kuslai neman kasngi andre hala de simet ngidap shibon kita ki jing kuslai nama braka sarkar hi kam perkhan na ka mata ka jongi kom kalong keme para kalong keme nga kan to ya ka sarkar amparin bakan ngaulam na ka mata jongi ki asya bakan maulam yangi namar ngi kum kilong keme ngi don kam ya ka bam kadi ban ngi don kam ya ka jinglet jingwan habangi mi na la ka jong ka yeng kasam